kuble yupi baro naka liang ga jonga ba meral bons MLA jongka nongpo konsumsi ngadap rejeng sokemen ga bakraw ha ga por banyo ga galat naga benta ban ai kuble Christmas basuk bakemen yupi baro naga benta jonga ga snem arajar arpulai kumki kun gi jong blei asla jong perthei kidon chibun gi jeng gi bangi ya kendu dan rei kalong ke ke basong tenat pat ha jeng im jungi kum gi kun Kristen ha ka bakani ke jeng wan long briu ke jong utrai nong penim jungi Jesus Christ sya kane ke perthei na ka bantai jungi ki nong pop namar kata ha kane ke por ka bakmen ka bas ngau tenat na ka bantai jungi kum ki nong song snong hapo ka Riboy district ha ka jela ha ka ri ha ka perthei baro si telup ha ka bangi kan mau ya kan ke segi ka ba kerpang chapang ge man long brio ko jong try no nim Jesus Christ ka Christmas ka de ka por ka ba kamen ka ba baro ngi sngo tenat bat kani ge de ka por ha ka ba ngi i ya ki nong chong chnong na du gi hep ki berit ki kun samla hadu ki bala san rukum ju ya ka mensiam jong ka jing kemen ka jing so tenan bagi ya penpau iwe bat kani ka ayom Christmas haba kawan ngila itu nadu ki katto ka netli ki tayo haba ka Christmas ka jan daki jing ya kendu ya ki bahayeng ni bahasem ban ya kemen lang ban ya disha ban ya bamja ka sembalai suruh ka peniru ya ka jing kemen ha ka bangi joy exchange gi gift ngi iya ki Christmas carol ngi iya ki Santa Claus ngi iya ki lights ki prepare bahaki yeng ki sem lane ki dong ki yo ki hat ki lat ki shnong ki thau ki jungi kani ka peni baga Christmas kalajan de nang ta gadau bahag bakum kani ka por ngasngo ban ai ka jing khuble ka kerpang na ka banta ki nong song shnong jong nong po konsumsi jong ka Riboy district ka biit ka jungi ka jela par ka perthei bro si teluk ba inyo ya ka Christmas ka besuk ka bakemen bagi nang la ban yo ya ka met ka bakot ka bakhya bagi nang la ban aroi parum pare ru kumju au ne usnem kemai mungkin samat stang kendiat sengi habang idan ha bakum ka ni ka por ka penkan mau yang ngi kum ginong song snong katu kan ni kimat kiba kongsan adu kata-kata habang ipai ha ka gospel ga jong Marcos lenong ka ba show ka dekat ka ba sau kusan kira gi kentin kiba kani ka dekat ka ong ka ba nabaw kun ubriu wan sya ka perthei om ban yo syakri andre ban syakri namar katangi i bagi jeng wan long briu ka jong try nong pen im jeng Jesus Christ wan ha ka jeng snaurit lakha ka sem kulai shom lakha ha ka ying pakidulan lani ha ka nong ba ka ba he ni lakha hai snong ibarit pat ha ka jing long rit bat kani ka dekhot ka pen kan mau yangi ba ukhun ujong blei lani ukhun jong briu ha ki wan hasla jong perthei umdei na ka banta ba nginiyo ba kiwe kin syakri yangi dan rei ka message jong kani ka Christmas kani ka snem kalong habang iwan hasla jong perthei yang ibaro lakha ki jeng long briu ki jongi long ba ki sengkai jong kimi kpa ki jongi bat ka pokongsan ka message ka long ba ngidei ban syakri ya kiwe ka message ka bau try no pim jeng Jesus Christ wan long briu da jeng sngaurit bat ka message yang ngiru ka long ba habangi wan hasla jong percaya ka dehi ban long da jeng sngaurit bat ban syakri ya kiwe ngim dei ban kimi lenti ba ka ga ba kiwe kin le nam ta jungi lane ba kiwe kin syakri yangi dan rei ngi dei ban ai ti met ban mansim ban syakri ya kiwe pat namar kam ta kumbo try jisu la hikai na ka por sya ka por nadu ki jing yai lenti ki jungu kam tam ha ki jing dei bat ki tu sermon on the mount jing hikai helor ulum ki bo jisu le na ko ki stong sa ko ki stong na kam ta ban ai ki hikai ya ki pat ba kumno ban long ki ba snaurit no ban long ki ba yaisha bat ban syakri
na ka benta jong kiwei Jisu ju penrit ye le de lamar kata ke jengwan longbriu ke jong trai no pun Jesus Christ ka kedo lane ka symbolize ya ka dak jong jing spirit mar kata kan ni ka khot nung ba gospel jong Marcos nong besipho khot ko sau san ha ba kren chapang ba kumno bangi de ben syakri kiwe mar ba jing long do jong ila ngi perkhat ya ka kentin syakri ngis ngo po lane ngis ngo look down ya no reno Tendri kan ni ke quality ke bahatam. Aga jeng iam jeng iki bro. Kumbaga Bible kala keren. Bahabau kun bro wan jaga percaya. Om ban yo jeng syakri. Tendri ban syakri kumar ban syakri ki wipat. Yau paramarjan ban syakri ke long bro man bro. Ban syakri ke ri ke jai ban bro. Ban syakri ke snong ka thau. Ban syakri ke imlang ka salang. Ban syakri ban rat kong ye ke jeng seni ke babun. Aga ni ka long bro man bro ke jungi. Tenamar kata ka message lane ka khubor hakane ka Christmas jongane ka stem arjar pulai ko ki peran song-snong ge bi hun samla ge hep ke berit ki kimi pa sngo ba dongin ya chakmat bat kan ka message bangin ya ka mensiam jong sngorit bat bangin penrit ilade da ka bangin syakri ya ki wei pan bante ya ka longdin ka baskam bat kalawe ka pernai na ka benta dari bagajai pendri ke jumi bat hagaju ka po Nasngopan ay kublay sa chisin Christmas ka pasuk ka bakamen iti baro ka song-snong gabiin bat kumju ro bangin yo ya kasdam pamay ka pasuk ka bakamen bangin nagala bani roy parum pare hakisnem kibanwan kulis po